kalong sya kai kai ba so si ben i ya ka jing herdo hakir komle te kai hi ke bang don bonong kalong ba nagare ka sarkar ka de ban book ya ka to khana kat kum ka kondon ka ba ars pa khandai pusau jong ka Indian Penal Code ka section ars pa khandai pusau jong ka Indian Penal Code ka kren shai whoever to the annoyance of other does an obscene act in public shall be punished. Lani kabapuli sing a song or recite a ballad of obscene shall be punished. Kat kum ka kandon ai. Te nimma banlen bakatu karukom le juga tu kena sama tu si. Kalau ka jinga kai makol kabak palak put. Kabak penjak buram ye ka jak jindriu. Kadeh ka jak pat ba te ndon dakoi pat kalimpi ndrei don kam ban book ya ka to ka khana ka tum ka section khnang ba kanum ai ka khubor ka basmiu sha ki wi pat ki ba pe ka jala ka ju namar kani kam kut pang hni mo kani kala sapriang ling bati rinsan social media bat kan kta ya ka burum ka ija bat kam dehiru ka rukum im ga jumi kum ga jai riulum bangin i kita ke hoi pila ban lek men pila ban shat pila ban rawai pila ban ekmen ndrei om de ke ba punjab borom ye ga jai ndrei but kini ki tamasa ki baga sarkar ka pelong kat kum ka jing pen pau kalong ban kin piu ye ke kam jung okai perthai le si ban pen iru ye ka sap ka phong ka ba ki briu jing na ka ni ka jala ki dan mo ban promote ye ka tourism but ye ki briu ki nong som je ka ni ka som ti ka tu ka wi ka jing ja kontra ye ka jing ja brom ye ka ja briu but kum juru ka ai ka khubor ka ba bu ye ka ja briu jing ha ka jing ja brom aba ki wi kin pek ye ni da ka khmat ka ba pek po ti ka de ka don kam namar ka ta ka daw ye ka sarkar ba kan sim khia khanang ba ki ba kum ki ni ki jing ja hakki bor gi banwan hagi nu ki jing le ekmen kinum ja ki banon ka jing ja borom ban jing thap long ya ka ja